kecil ni kita bujona nang itulpa kalnong basaw kedekot kebenikong hadu bakat wei kala pensusi sikat deyo jona boblei syam lale ya kata ke basni ke bol berngam banle hakane nibi bad ula bitar kum taw la duai ho try berula ong aduai ya me ko try hatu kam dei kani kabangala la keren men bang adang don hala kari dei namar kani ken ngala pen state ban pet sha tarshish namar ngatip bamelong ublei bajem nut bad uba isen ai basuki ban bitar bad bakar hai ke jing isen ai bad mame kala bame kala jingmut na kabale ia kabasniu dementa ko try to shimno e ka jing em nanga ngagar pat ime namar nga khambha yanga banyap banya ka baim ru try laong dei hok mo baphin bitar tiu jonaw lami no na kanong ba bulale shami ngi jong kanong ba mula thau kadada na kabenta yala di hangta tiu la shong hapo serniu jong kadara tat hadu bo undiyo i kanja ayu ya kata kanong ba tiu try blay udapan mi we kanja jermi kelong bat ulapan puri u halor jona bo unka serniu halor ka khli jong u khnang ban pelai u na ka jing stom kum tau jonau la sung bha shikat dei yau tau jintong Henry dang step perngap aka sngi ka babut ublei ula pha yu uksan ubala bam yu tau jintong bat kum tau la yap terkhong te haba ka sngi ka la yeng ublei ula pha ka er me ngi ka bakhloj bat ka sngi kala sho ya ka khli ujona hadu bola jan yap ler bat ula karpat bu unyap no uong ka khambha nga banyap banya ka baim Henry blay uong hau jona dei hok mo maphin bitar na ka banta u jingthong tiula jubab ka dei hok bangan bitar ban bitar hadu bandayap kum tau trai uong phi benut u jingthong ya ba phim sham thong lemne phila sumar lawan mi hakashimit bodlayap hakashimit ti hatu ngam dei ban benut ya kanini be kata kanong ba bakraw hakabadon palat shispa arpau hajar ngut ki brieu ki bomnang ban penia pheri ka kti kamon na ka kti ka diang jongki bat saki jingri ru shikat dei ka ktien jong utrai kasama prapun riu malong basuki ban bitar ko try barbaken rei ka jing isen ai to isen ai nga try nabanga ka ang shami baro shisngi to pen kamen ya kamen sim shakri jongmi nabanga kan de wala kamen sim shami ko try melong basuki ban bitar ko try bad ubaken rei ka jing isen ai ko try melong babha bad ubama badap jing sen ay baro ki bakot karpat yami to ngap ko try ke jing duai jonga to sha skore ka sur jing karpat red jonga melong basuki ban bitar ko try wat ubaken rei ka jing isen ay baro ki jai ban riu mela thau kin sayawan kin yedem ngon ha kamat jong mi ko try bat kin pendan buro mi kerteng jong mi namar melong bakrau bat mele ki kam ba phla melong Meu balong marway ublay melong basuki ban bitar ko try bad ubaken rei ka jing isen ai ka jing pulin ai gospel bakhot kat ko Lukas kalenong bakhat way kat khat ka maningkong adu basaw Jisu dang duai hakaway ka jaka but endaw la dem uwe na kisenran jong ulaong hau ko try to hikay ngi banduai kumawyo anes la hikay kisenran jong u Jisu laong haki haba phi duai to ong ko kpa kan long ka bakhoi ka karteng jong me kan wan ka hima jong me to ayangi ka jing bam jingi ka ba halakas ngi batomap ingi yakipop jongi namar ngiru ngi map ya baro kibale sni wengi but what ya lam mengi sha ka jing penshoy ka gospel jong utrai